haduk menta layok jingtep bakumba arpu arngut kibriu kilayap na ka jing shlay ka jingjia bashir khai menta usnem kalong bahaki benta basyate jongkari India kiba kentup yaka Himachal Pradesh, Jammu and Kashmir, Uttarakhand, Uttar Pradesh, Delhi, Haryana, Rajasthan, bat Chandigarh, bat kiwe de ki Jaka. Lakban sakhi hangni panakadaw ka jingjur palat jong uslap hakitay ki jela kala penlong ya ka bakan rat napang yakat ka ba ka kaday banyat lengba hakba kalawan ra ya ka jingdu bat jingsya penjulor kabakraw hakitay ki jela ki bala syakta ki khobor ki yathu susu bahakitay ki jela ki ba kila syakta plat kibor badai pe jong kitay ki jela kilhaban khanglut no ya ki skul namar ka jingjur palat bat ka jingshepting bayo kan ja ya ki kena skul kum kini ki jingja ki bala syakta tang hapo shisngi lajateng hapo ri India kata kalong haus nam khat khandai spa prapoar laban i hang ne langba ki video baka ka klem don jingmap kalarat napang ya ki jingeng ya ki dukan ki badon harut kumjuru laban i bakla penper ya ki kali hasun jong kasla